Ka henyu trap achik National Movement Umyu Circle. Haka arpo terik no pra arajar arpo ar. Kal ay jingarap de kijang kups ay. Syaki longying jung kasinong umyu. Kibadon kam shisha ya kijingarap. Ya kani kijingalang lapan long hadarbal hol jung kasinong umyu. Haka baladon lang u presiden barang ba jung kaseng ubak lamprang karbani. Sekretari sinong urang ba dong. Kinong kitkam ka HANM sengkemi. Bat kinong kitkam ka HANM Umyu Circle. Ai subha kum ketek jing ai walai dei barit le se ban ai subha sepi barok nong snong ki bakam idon kam te ni na kadang snong ni na ya jet ya kinu ki brio ki ba kam idon kam ban yo kena ni dai bu ki keteng te sibit ngin sakot e keteng ki we pe we te tang ai jing kublai ki bok ki ruang ki kum kesen ba pinang ira ban tre ba nang ni khmat kam jam ban nang ta ben kentil kari bekerja berdiri ta benyada kari bekerja berdiri de ngai kublai sisin khadu ba advance Christmas ba juga ka HM nalor ba galong ka seng balang jong jalam khleya ka ban yada ya jadriu ka don ru ka thong ban le isnai la ne ka thong ban yara parbiu magadon ka tin ka bagiong habang yarap bi parbiu yarap Tegwa pila ui, gwa pila jusaki, ya kilenti at jong kasen HM ha kini ki arpo, kali kisnan duna, kajing syakri ya ka jat penreo bagi celah di bawai. Ladai hawas kecil, ladai hajan kecil, ladai hari bawah jungpi, ladai is kecil. Kibun ki kamrat ba gwa kum kasen kalau nak sunyang gitu penreo. Pada pinong hai Kamboda, pada pinong ha kini isu. Ada di mat ki jura ka ba gajak nreo ka don kam ka seng ka don kdi haraban ya kun haraban ya site jadi ni kita ba dosan jong ni nreo ti ong dai tang kita ba dosan dai ka HM ka don sibun ki thong dang man hakine ki asni lai si na wan pe sipo por balap ban pensutu pat ba sepang ka jing sneu jung drop bola rung benta om dai tang ha khapsor re wat ha ke kusor jong le ndu ju ti menta kasiro ni lawan man rung hangne jong ti lang ba ke jing organize la jing pen bai jong ke ka tu ke jong ni ne ngasobot ai jing ro ya ke snap rekam jong sen HM hane umiam orla por ba khir por ba bun kam ne por re da ka jing so kit kli pada jing so kit ram ya jong ka snong jong ki kilala ban trestom na banta ban pen ulong ko ba ai janis ai ya ki kilong pa kilong snong ba e jong ka snong umyo ba snong miam ne ka si nama utla ka jing bun kam la pu di ka por ban select le ban jet ya kilong yin ki ba dai hok ban yo ya ka ne ka jing ai so ba na lian jong sen china Yang jongi ngido ni ai ban ai sibon yang jong kasen HM Umyu Circle re tang kini kum kadak jong ka jing kenar ka jing ti ka jong kasen ka jongi ka wei ni chapter ka bo ko kham tam man ta ka pol kriat ka por ba kum kasen kam la ban song kli ti le ban song sabjar khem dala e nong snom ta dai watla ilong barit Andre kan long ka tingkar ku ya pikir ang sno